Ka jingphet ki MLA ka liang pyrshah ba kynthup ïa ki MLA na ka Congress, India Trinamool Congress bad ka Voice of the People's Party, VPP, hashwa ka jubab u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ïa ka jingïatai halor ka mang tyngka ha ka sngi kut ka dorbar mynha ka 27 tarik u Rymphang 2024, ka la pynlong ïa u State President ka National People's Party, NPP, u Bah Prestone Tynsong, uba dei ruh u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, ban khot pharshi khamtam ïa ka VPP ba ka dei kaba ksan tang ha ka rympei bad rem pat ha ka dorbar. Haba ïakren ha ka jingïalang ki samla nongkitkam ka party ha ka 7 tarik u Lber 2024 ha State Central Library Hall, Shillong, u Bah Prestone u la ong ba kiba hella ha ïew ha hat kin kylla tang kum ki nongleit ïew. Sngewbha wat shah pynbiej. Bad kata ym dei ba kren ma nga, ki leh da ka kam, ïohi hapoh ka House. Ym dei ba ngi shu thok ma nga kum u President jong ka state. Ki paidbah ki ïohi kato ka live telecast. Kaei kaba jia. Nangta khamtam eh ka jingkhaw pud kaba la shyrkhei ba ha ka por ba u Chief Minister jong ngi, u CM jong ngi uba stad ïa ka finance, nai lai kren shuh. Uba da pass, uba la specialize. Ha ka por ba u CM jong ngi u ïeng ban jubab bad ruh ïa ka ban ai ka detail presentation ïa ka budget. Ha ka kyrteng ka rule hana ki ong. Ni ba ki pynkylla ïa ka rule kum ngam tai, ki ïa mih bluit. Ki ïa mih. Tang kawei nga ngeit skhem ba ki ïa shong ha ka kamra opposition, ka don kato ka TV. Nga tharai ki ïa peit ha ka TV ka presentation ba ai u CM u batai thik pa thik. Te nga shu ïohi u president jong ka VPP u ong hana ba ka sorkar Meghalaya hana ka dap da ka ram. Imat dei tang une u rangbah u khlem peit tuh ïa ka TV. Na kata ka daw nga ong ïa phi, lada u dang kwah kiwei ki party phi sngew artatien. Ka kamra u CM kaba heh bad ka kamra u Deputy CM ruh marjan. Nga khot ïa ki sngewbha ban wan. Ba u Chief Minister jong ngi un ai biang ïa ka presentation. Namar ngi break record, ngan ïathuh ïa phi. Ïa kaba ïadei bad ka budget ngi break record. Ïa kaba dei ka investment, ïa ka development ngi la break record. Tang 6 snem ngi la break record. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, kito kiba leit hala ha ïew ha hat, eh kin hala, kin kylla tang kum ki nongleit ïew. La poi ha ïing te ha ïing hi. Hynrei ka lyer ïew, eh ka mane ïa ka lyer ïew. Namar balei? Phi heh nia habar. Ko ksan rympei rem dorbar. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.